Hello perlak, ngai ku play bang ipi, sai si sin, kam tam ya kito ki besat pej, ya ki video ki jonga, ngai ku play ro, ya kito ki besat kersan jonga, na kapor syakapor, leng ba ke jing pej jong pi, ya kan ke channel ke jonga, pan ngai ku play ro, ya kito ki pompat depan subscribe, sengau bahas subscribe, haswa bang sedang kan ke video, ngakerpat ya kito ki bapej ya kan ke video, sengau bahas ya syak sipor, pan pej ya kan ke video, aduh kepekut. Hawaj perlok kene kala bende ka khubor ka balak hamslem andre yo la se yo don na pring jong phi ki bom patip sngau ba Ronaldo om de tang ba utbit ban thep gol ba shot ball andre ulopen khenru shibun ki record ha ka jing im ka jong u kinong kersan besi drem Ronaldo ki sej pendon kam daka kentin god ya u namar baki ija ya Ronaldo ya kito ki bakham sengjan bat u ki sej khot yu Chris sengam ba perlok balai la khot sin ya Ronaldo kum Master Champion League ya kene ka kerting Master Champion League la kham pendon kam ba da kinong thok kubor football pej ba kene ka kerting Master Champion League na i kawan ya Ronaldo latip yu kum Master Champion League namar ka jing job jeng u ha ka jing yakun ha ka kerdan jong ka klub bad ha ka kerdan simet ula job adu santli ki khusnam ha ka Champion League ula ra ya kane ka khusnam ka baneng kong ka jong u bad ka Manchester United ha usnem arjar nyau arjar pra ha shua ba unlej ban lup sa sautli ha ka porba udang nyelekai ha ka Real Madrid nalor ba u yarap ya ka kenhun ke jong u ban job ya ka jing Yakob ha ki sansin Ronaldo ula pen praru ya ka record ka we hadin ka we ha ka Champion League Ronaldo ula tamru ya uparlok barim u jong u iker ka silas ha ka jing mi badan bun sin ki khan nyau tli ki kol ba Ronaldo ula thep ha ka jing yelekai haus nem arjar karlai arjar kat saw kadai ka record na ka benta ki kol ba ula thep ha ka si samoy bat ha ka juk menta ude tang ma u bala ban thep ha ki lai tli ki jing yelekai final ba pher jong ka Champion League kata haus nem arjar para arjar kat saw bat arjar kat nriu haswa ba mi na Old Trafford ban lej no Real Madrid unde unang yalap ke Portugal ula pen bena ba ka jing job ya ka Champion League kadai ka poin ka ba khmat ha ka jing im ka jong u kumba ka thup jong ki record balak deu haneng ka pen shisha ba ula kiu ba nadu ka tei ka snem Ronaldo ula yakhun ha kin rusin ki Champion League final ha ka ba ula job sansin bat syarem tang sisin ka jing job ka baneng kong ka jong u ha ka Champion League kalawan haus nem arjar nyau arjar pra bat ka Manchester United ha ka baka Red Devil kala job jaka Chelsea ha Moskow bat ula syarem no ha ka samoy ka bubut ha ka Barcelona harum Henry Ronaldo wala ha ban up tad adu usnem arjar karlai arjar kat saw ha ka ba udang yelekai na ka benta ka Real Madrid ban yora ya ka trofi ha ka sin ka baar hadin nang ta ula yora salai teli ki hat-trick 6 ladu ha ka kabinet ka jong u kata haus nem arjar kat nriu arjar kat nyau bat arjar kat pra bat ka jing yo hat-trick ban yora laisin ya ka Champion League kadai ka way na ki record ki ba Ronaldo ula bu history ula mi madan palat sispa prabosin ha ka Champion League da ka bat hebru hadu sispa saw ba gol marway haswaban petkut ya kane ka video sa sisin perlok alengin pej ya kini gitu record Champion League layo bat da Ronaldo kabaneng kong nong tep gol babun tam ha ka Champion League kabar nong yelekai ba mi pun sintam ha ka Champion League kabalai
ubiyo ban thep pun teligi gol haka wega samoy kata haka samoy arjar kan nyaw arjar kan pra bat arjar kan kendai jong ke Champion League kabasaw ubiyo ban thep pun tam gi gol haka knockout jong ke Champion League bat kabakadu tang mau un nong yalai kai ubala ban thep gol habara kin reuteli ki samoy jing yalai kai haka lempung Champion League